Namar ka jimbam dan ka polisi trekam ka babiang habede bat scheme nani ka bha ka bakal pang habede bat ka pudi puthi na ka benta kina ki bawan na ka long yeng ka baduk bakardo ki bam dan la shu bani pulie shaki kerdan ki bakham shalor na ka liang ka hitu ka jingalam president ba dan bak nakal ka leben ai da ka dor ka su simbol menteri ka jilla ba sing balang dhar bandawa no menteri ba ka sarkar ka deban phai khmat shakani ka benta khanang banlong ka jingmentoi ki samla ka jilla ki bawan na ki long yeng ki baduk bakardo na kaliang present ka seng badan bok khara bakren chikra pathai ku bor raitu bakaje kendo jangki kalong ban pesgo show menteri na kamenta ki ching e baki samla ki kendo na kaliang menteri ulakular bandra ekani kamat sha menteri rangba ka jela bani kren sani bha kapa lingba kan ka scholarship ka bakin ai karpang ye kitu ki khna ki bawan na ka longyeng number ba haga education policy bela i lakhan china do ka jong state ka jong ka central ru ki ka kham shimkran ye ki ne further studies in the college but ni kenturu yu menteri rangba they ban include ru ye ka academic hapo reservation policy nang ba kin yo la kini samla ke ban le nang ne shikman la ki khang la ka kim la ka khang ka kala ye ki Kaya ka syarat semua yang duduk di siam ya fi. Di TCM tu Ukraine tu uang ba ya kan ni kumpong ong ne un dalawan usiam un yeshu un kin yeshom ha ka cabinet kin ya kren ya kan ni but kin check leng ba education policy lada kila don kitu ki points hang ni ta ko maki kin pe lada kam don kin sukunto but ki ong kin sa coordinate direct yangi but kin sa pha ru leng ba kamil but nginum shong klikti ngin bodiet dalawan usiam ngin sa sik ngin openment bangin panjing chai ladu kin penteri ka kam na em te lada kin penteri kam kum ba jaman ko por nim ban sengi haban ni madan bandawa namar hagatu ko por pengimi samadan ban jalap election bangin pensngo ki pat ba ndei bangi pan ka ke han ringi dawai ka namar ba habangi la siu ka khajna shaka sarkar ka kam ram ka sarkar ka de maka ban pinchna ni ada ki konjungi ki pa ban le ki school ki de pinchna ki school ki college lani ta ki hospital la ringi pang bat ka umbam di kata ka de ka ba ni ujam chakmat bat ha ka ni ka memorandum ni la tren be ka ba shai ka ba ki de bat pinbiang la da ye ki we